ningkong ka jingu bat ka jingaro ngi ai show blay ubala pala ya ka Jason Kentay ka balang Presbyterian Laban ban rakhi ya kani ka Women Sunday arhajar arpaway ringkat bat baro ki kon Kentay ke badana po KGP Synod Assembly wala padeng kini ki jing ki bangi mat hakini kisngi lengba ka jing don jong kani ka khlam kabala khanglat bangin mani yo blay hakayeng ka bakentang ka jong u ban rakhi ya kani ka Women's Week arhajar apway ndrengi aingo yo blay dei lengba kini ki kor ki bor jong kani ka jing start ka juk menta ngilala banwan lam ya ka jing shakri ka jong yo blay hakiyeng ki sem ki jong pi lengba ka YouTube channel jong kabalang ka program hakani ka por kalong inong tem imes rimeya rendo inong ilam jing ruai ikong Cynthia Rinja iban pulir nagaktien ke jong blay baban tuai ikong Susiana Khashiyeng nginyo ke jingruai ke bakerpang na ki dikhot jong ke Jason Kentay iban ay ke jingkren nagaktien ke jong blay ilong itemen besan RL Dekar Tishwa banginya sedang ya kani ke jing syakri jong yo blay to nyalai lang syo blay ha ke jing tuai Kopa jong yu bahapeneng long ka bakoi ka keteng ka jongme wan ka hima ka jongme long ka mon ka jongme ha ka khendo kum bahapeneng ngi aingo ya me ko try bo play bawat apa deng kini ki jing khanglat ha ka bangin syakri ya me ha ki yeng ka bakentang ka jongme handai ko try ngi aingo balang ba kini ki jing start jong ni ka juk menta ngi la bani syakri ya me ha ki yeng ki sem ki jongi kam tam ka Jason Kentay jong ka balang Presbyterian Laban ka ai kublay Women Sunday ya pi baro ki parwanget jong ka balang bat kumju ya baro ki parwanget ki badon po ka jingkdop jong ka KGP Synod Assembly ka team jong ka Women's Week arhajar arhaway kalong ka kerteng utrai kalong kakut baskem ngin sedang ya ka jing syakri jongi yo blay da ka jing ruai ka basau spa lai pon rio yalam hapo senrang mau siang bakat ngen sya syu ngamla hangta ngandi na ka jing batut nawe ngam kwa hangta ngan yo light jing at pelong baslay bat na ki jing sngotrium eryong bakerhu kenjai hapo senrang mau siang menhendai ngan yo syongdu Hang tangan di daun kaji
dapat ngan kerpat yai kong Susiana Kashieng bai sngop ha ban shim ya kabenta ka jong I ha ka ba pulie ya ka ktien ka jong blai bat ban duai Schwab ngilit lang ublay ke jeng duai. An pulia katu kat ni kiktian na kiktian ke jong blay bangila ban syam na ka kitab ka baar ke jong Samuel ka lenong ka baar puar ka dekot ka ba ar hadu ka basaw. Bat kumju na gaju ka lenong ka dekot ka balai puar hadu ka balai basaw. Bat ngin penbut ru ye ka thim jong ka bakala ai da ka synod assembly na ke proverb kalenong ka bakhatpra ka dekon ka bashipho kiktien ki bongkum ni utrai ulong mau siang jonga bat ka kut jonga bat unong pen im jonga u jonga ken ublei uba mau siang jonga ha u ken ngashania kasti jonga bat ka reng ga jung pen im jonga ka kut bejrong jonga bat ka jakari jonga unong pen im jonga me pen im yanga naga jingle jubor ngan khat kerpat yu trai ubadei banyo yaro kumta un pen im yanga nagi nong shun jonga na ba u ei bolong ublei henrei tang utrai u ei bolong umau siang henrei tang ublei jungi ublei ulong ka kut bas kem jonga bat uyalam ya ubajanai hakalenti jong upen longi ki kijat jonga kum ki jong kaskei bat ubu yanga hagi jaka ki bejrong jonga kagerteng utrai kalong ka kut beskem uba hok uphet chaka bat uskem tunya lit lang shublei hagi jing duai kukpa jongi wabning long bakut ke kerteng jong me wan ke hima ke jong me long ka mon jong me ke kendau kum babning ngai ngo yami ko pa ye jonga naga benta kan ko por ko kenrat be ye jonga ka por ka bakentang ko pa ye ka ba me malapli ko kenrat be ye yang iki khun ken thei jong ka balang ken pa be ye ya ka bangin yo ya ka ban rakhe ken pa be ye ya ka woman sunday ko kenrat be ye jonga hap dengi jong ki jong lenti ko ki ba bun ko pa be ye jonga henry mem sem le sha ko pa be ye ba kita baro ken khanglat ko kenrat be ye bangin ya seng ka kerteng ka jong me kum ki khun ken thei ko kenrat be ye jonga pa be ye jonga nga ai ngo ya ka tien ka jong me ken pa ka bangila pen sngo ha ken ka por ko pa be jonga kalong ko kan rat kum sembai bala bet ko pa be jonga ai ko kan rat un rung ha ki donut ki jongi ko kan rat be bagin da sei ko pa ki so aga jung em ga jongi bagin tip ko pa be jonga aga ba khum gani ka por ken pa shanungen pai but shanungen pet re ken pa de thang shami but shami hi ken pa be u balong ko kan rat be u jakari bus kem u mausiang bus kem ga jung em ga jongi langi ya pedeng ki jung ki bun ki jung at plung ki babun ken pa be ha bangi tip bat bangi pediang ya mi ken pa kum unong pun ujongi ko pa kum mau siang jongi baka kerteng ka bas kem ka jong metrai kanya shong ha ga dot nut ka jongi ken pa be bat hang tangin la banyak lenti ken pa hasla jong kan ke kendo pa be jonga ba kum kan ka por rai ngawan ban bu kerpang ken pa be ye ki long kemi ko kan rat ye ki kun ken thai ken pa be ki jong ka balang ko kan rat be rengkat ba ki kun ken thai ko pa be ha ga synod bat assembly hi barok ka wei ken pa ki be don ka bentah ken pa be jonga ya ka bangin ya sengen pa ya ka bakum kan ka por ken pa be ya ka kerteng ka bakut ke jong me ken pa ngaduai kerpang ken pa be ba men don rungkat bangi kong kun ken thai ken pa ap deng jong ka jingklot ken pa hendai men ai boring ko ken ra bangin longi ken thai ko ken ra ki ba riu blai ko ken ra ki ken thai ki ba dap do men sim ko ken ra ki ken thai ki ba niang ap deng jong ka jing jenjar ka bakum kan ka bangi ya shem ken pa be jonga hendai ma mi men ai boring men ben dap ingi do men sim ba ko
jong me try ngin long ki kan thai ko kan rat be it jonga ki badon ka jingget kli ko kan rat be it na ka benta ki khun hala ki jong ki ram pe yeng ko pa ha ka ba khum kan ni ka por ko pa be it apa kan ni ka klam ka wan ban lin shop ye ka per thai bro ko we ba ka dak taru try ka ri ba ka ban reu ka jongi ko pa re ha ka ba khum kan ni ka por ko pa be it ka dong ka khamram ka ba kraw yang ki kun kan thai ko pa be it ki long ki mi hala ki jong ki ram pe yeng bangin om klet ko pa be it jonga bangin besai la ki jong ki khun ko pa om tangi jing bam ki bakin jado ko pa hen ngin pen tiani ki in besai ki ye ki jing bam ki bakin jaman sim ken pa be it jonga ha ka pen san pen he ela ki jong ki khun ha ka ber thai ka bakum ka ni ken pa ki mi yo ko kan rat ben kiu ko kan rat chi ka ying ka bakin tang ka jonga ka jong mi ken pa be it ki khun ki jong ki dang lung ko pa ki don kami ki Sunday school ki don kami ki jisang na ki don kami ki jisang samla ye kon besai ki ken pa ka ying ka bakin tang ka jong me hen rai la khang lat ka sarkar ken pa hen rai ka bakum ka ni ka por trai ngin ken mau ko kan rat la ka jong ka kamram ko kan rat khum ki khme ko kan rat be it jonga bangin om kalet ko pa be it bangin long ko kan rat be it khum ka khme ka jong Moses ka jong ko bet ko kan rat be it jonga ka bala besai la jong khun ko kan rat la yo ko kan rat ka jong hikai ka ba biang ba udon ha ka ying ka jong paru hen rai ka khme pa kala pen lut mid step ko pa be it jonga ban pen san pen he ko kan rat kat hadu trai ban da say u ko kan rat bon long nong ya lam ba nong pen laj jong ki khun Israel namar ka ta ki khun ki jong me trai jisu be e ki khun kan thai I don la ka jong ka kin jing ket khli bangin say la ki jong ki khun ko kan rat be e ba ma me men yo ban pen don kami ki na ka ban ta ka burong ka jong me pa be e jonga ngaduai ru ko kan rat be e na ka ban ta ki long pa trai namar trai tang ki long ki me ngin la pa be e trai don kat ru ki long pa ko pa be e jonga bakin long da shisha ko kan rat kumu Joshua ko pa mani ko shan ka ying ko pa be e bar bakin ong ko kan rat ong manga ba ka ying jonga ngin shakriya mi pa be e jonga is ngo ko pa be e jonga ap deng jing ya lenti ke bakum kan ni ndai trai ma mem shim la eno ko pa be e ngaduai ko pa be e naga benta ki rempe ying kristan ko kan rat be aga balang ga jongi hagi khasi jainti abro ko wei ko pa be e jonga aga bakum kan ni ka por ko pa be e ai ko kan rat be e jonga bengin la ban tai lagi jongi duan ko pa langem yo ban kiu ju ke ying ga bagan tang ga jome ndengin kan mau ko pa be e bagi rempe ying ki jongi trai kin long ki duan ki bangil aban tai ki duan ko pa be e ki temple ki ba khoj ko pa be e jonga ga jingem ga jongi bagi ai ki paro ki ba pendap pendang ga jing lat trai kin kiu ba sot ko kan rat be e kum ki jing ki nya ki be em ki ba khoj ba ki ba pen sngo ba e mi ba ling ba ki rempe ying kristan jongi ko kan rat be e ngila ban sai ko pa be e yaki khun ki ba riu lei ko pa be e jonga ki ban long le shali si sngi ken kan rat be e ki jingir khu ko pa be e ya ko benta ka balang ga jong be hoi ki jingir khu na ka benta ka imlang ka salang pa be e jonga ga tu wai ro ken ka po ya ga ka si ba jentia apa dang ga jing ya lenti ka ba kum kan ni apa ye ken do ye ken ka khlam en rei ki ba boning itrai ni long ki bli thu ya mi ko kan rat ki ba tep ya mi ko kan rat shanong en phat re ken pa na ka benta kan ni ka khlam ngem la ban le shanu ru ndai thang shami bat shami hi ko kan rat be ye mangi tep shai ko kan rat be ye ba me long unong pen khia u ba kraw khaju ka bor ko pa be ye men ba me dona sla jo kan ka khandau ko jisu be ye mala pen khia e shibun trai namar ka ta hatu wai ka jo ka jing pen khia e ba men pen khia e ka ri ba ka jat ben ri ko jungi trai ka wai ko kan rat be ye don shibun ki plangat ken pa be ye aga ni ka khlam ki bang don ki hospital ki badang don ko kan rat ki ying ki jong ki ha ki corona care center nda ki bakum kita kan pa ha bagan ni ki jing pang ka kem ki ko kan rat wat sha baga jing shapting kan wan nda ki nang ko kan rat ban pa shmi kan pa bi ye bagan tip ba mi melong kham kraw ni ki jing pang ko kan rat bi ye jonga don ka wei ka jing pru ka jing pang ka ba mi mem la baro kalong ka bala namar ka ta ken phai shme ken khat kar pa chme ko kan rat bang ngai scam me men yo sngo men yang ki khle thia ki jung ki bat men pen khia e ki ko kan rat men pen khia ro trai om tai ke met hende men thia pen khia ro trai iki ki bakin jamin sim pawi e jong ang aduai ko kan rat be e ba men dar kat ro ki bedok ki besitom ha ka bakum ke ni ka por kim yo ko kan rat be e ka bentang ya ka baki ken let ki ben trai ha ka ru kom ka balai luoj hende trai ma me men pen dap ko kan rat yu khu bam khu di ko man pen dap ke ni men pen dap e ki ru kum ju ai be ken nang ban khmiet chme ba ba ken mau ya ka ba me trai jisu malakular men pen dap mala pen dap ki semyeng
kat nu tam ko kan rat be iki hun ki jong me namar ka tawa num eno iki men pli ka lat ka lenti ko kan rat pa men pendap iki lingba ko kan rat be ka sarkar lingba ki seng bhalang lingba ki reushment bat lingba ki balang ki bapher try kan kner ka ti ka man ka ti ka diang ya ka bakhin pendap ya ka jing don kam jengki pa be jonga ngaduai ba men don rungkat ru try bat ki frontliners baro ko kan rat ki badai ban yang ko kan rat be ban let ko kan rat saka kam ko kan rat ya ka bakin ai ka jing sumar kan pa be o ngaduai kan pa na du ki doctor du ki nurse ko kan rat be jonga ki batrai kan pa be ki benta ki bapher ki bakidai ban yarap kan pa ki ni nong pang hadu ki batrai ki health department pa be jonga wanum eno ki ndai ai ko kan rat bakin tip ko kan rat be bakal nga mission ga ba crowd ko pa jonga ka ba mi try mala ben set ka terpeng ka juki ya ka bakin try ko pa da ka jing men kin try da ka jing ko kan rat be but me man ya rengkat bet ki ko kan rat be baka snam ka jong me kan tap ki ko kan rat baka ni ka jing pang kan numla ben le try kli ken pa ki ha ba ki don ha po ka kam pa be to nang kan khui ki ya ka yin ka sem ka jung ki ru kum ju kan rat be jonga yungan ong ha kmat jong me try ag ne ko por nga wan ru ko kan rat be ban bu ti ka program baro ka berang sa kan pa be kam tam yu shakri jong me try uban yeng ko pa be uban sami ko khubor ka jong me to kran ma me do man sim ko jong me kan pa be ki ege ba mi na ka shuntur ka jong u try kan long sha ki ba pdyang hun khamat jong me kan da long sha ka jong men toy kan pa yang ngi ki ba yu sngo kan rat be ki ban tei ka jong em ka jong ngi ba la ban sei ki so ki man haman ka sngi hat kum ka jing don kam ba ka jing at lenti ka jong ngi pa yu ngan ong khamat jong me metip khambai ki ege baro snoi ga jing kerpat ka ber jong ka nung pop aka kerteng ga jong jisu ngapan nga khot kerpat minta sido ki bom chukuru kublai shibun kong susiana ya ka jing rakloi ka jong pi ban pendep ya ka ni ka benta ka blabu ya pi ublai unang ai pi ka met ka bakoi ka bakhia unang kerku ya pi berka yeng kesem ke jong pi baro ke wei mentapat nginya syakri ya ublei da ka bangin yo sngo ya ka jingruai ka bakerpang na kidkhot jong ka jeseng kentei ngi im hakis ngi ki badap tang da ka jing ka jing janjar ka jing tanju bat ki jing pang ki baharukom Henry ngi tips camp ba udon away ubala ba nyarap yangi hakini ki ke baro uban pelat yangi na kini ki jingpang ki jing shapting ba ki jing tenjo bat ngi tips camp ba de tang ma u ubolong try nong penem e jongi Jesus Christ ubala ban ai ngi ye kita baro ki bangi ngi la ba ngi khmi lenti ha ga ni ka perthei bat ka jing ruai ka hani ka por ka bangi ngin ai ka long ka kut ka bas camp Snow to baklem mami ave minom la bantur banyeng yale habaki yong ki wan me haga jing im jonga jong pi utrai ulong Watch ting tungin long slur na ba ulong ka good baskel tungin long slur bat yai neskel kum ki kun jong
jing e kiwan tu dem du wai tu ngin ya cha pran klem kin ran din ka good bas kem u try jong inong pele habaki yong ki wan de haka jing in jong a jong pi u try u long ka good bas kem u ba su mar bari laki jing e ki wan ban tur what ship tin tung in long shlur na ba u long ka good bas kem tung in long shlur bat ya ines kem habaki yong ki wan be haga jing in jong a jong pi u try u long ka good bas kem u ba su mar bari lagi jing e ki wan bang tur what ship ting tung in long shlur na ba u long ka good bas kem tung in long shlur bat ya ines kem na ba u long ka good bas kem tung in long shlur bat ya ines kem kublei pi kit khot jong jeseng kan thei ye kon samla e merli swear e kong Cynthia rinja be kong Pamela rinja halor ke to jingruai ke bakta ya ka masem ke jongi ke jingruai ke basngau bang bar ke basngau thiang na ka bantau tribe oblei jongi kum ka kut pas kem ke jing im ke jongi oblei unang kerku ya pi ba unang pendon kam ya pi baro hakasap ka ba pidon ba pinang la ban pendon brom yo oblei lembak kisul jingruai ke jong pi mentapat ngin syakri ya oblei dakabangin yo sngo ya ka jingkren na ka ktien ka jong oblei na itemen san jong ka balang itemen san RL khar but itemen san ngi pedang sobhai pi but ngi aingo yo oblei haba pila ban shim ya ka ni ka benta pila kloi ban kongo ya ka jing pen bej jongi kum ko jeseng kentei I nongyalam jongani ka jingeseng ka Women's Sunday jong usnam arhajar arphuai I balong ru I chairperson jong ka jingeseng kentei jong ka balang ya phi baro ki khon kentei jong ka balang ha ki jaka ki ba phi don ki parabanget baro ha ka balang badi ki wei pat ki bala ya ka banyu I banyu sngo ya kani kajing mani kabangile lengba jong ka YouTube channel jong ka balang kajing ai kuble ya phi baro haka kerteng ka bathiang ka ba donbor bat ka ba em utrai ba unong pen em jongi u Jesus Christ kani kala dei kasnam ka ba ar ha ka ba kum kajing seng kan thai phim shimla yo ashu ekalat ka ba lai loi ban penlong ya kene jing rakhe ya ka Women's Week but ka Women's Sunday but ngai scam kala long ka jing do ka ba kraw na ki to ki jing pendep ki ba phi yo man usnam ki program ki ba pher but habang yuan kum ne leng ba jo ka online meeting ru ki don chibun ki bangimla ya ka ban le lai loi habangi mane pat ngiwan kumni ka jing syakri kidon sibun ki jing sakte namar ngiyeng ha ka rensan
jong upat ba. Bat namar kata kaya per hadok kata-kata. Bat kajing syakri kabang ila banyo, ha kabang yawan lang ha kaya yang kajong utray. Ya kaban mani bat ban pendon buram, ya ka kerteng kajong u. Ni pedang sobhai pi barok ki baya don lang bat ni ha kadi kopor ha barok ka jaka ka ba pi don. Henry ngakwa ban ong. Naduk kani ka klip mat. Ba kani ka kubor. Kan kam ya day kan kam to. Ya ki kon kan thai jong ka balang. Bat ngi duai bu blai un kren yang ilang barok ha kani kopor. La arsenem kan thi pimsim la yo ya ka ban rakhi ka Women's Week. But kebakum kini kijing rakhe, pijudan shibun ki activities. But pijudan ki food festivals, pijudan ki drama berkiskit, pijudan ki debate berki quiz competitions, pijudan ruka praise and worship, pijudan ki social outings ki jongpi. Balada pi pej bah, pinla e kabanyo iba ki babon na kijing rakhe, but niki program ki jongi kilong nakabenta jongi hi. Bat kabang iyo i kadai yang i syapo bat ngi bunsin ngi klat no ya katai ka perthai ka bahe ka bayar ka badan saudong jungi. Ngasgo ba imat ublai ukwa ya kaban wanra ya ka jing perkhat haka jing syakri ka jungi. Kumno bangin penthamai ban penbha ya ki pakum kini ki program. Bangin la ya kaban pet ya katai ka perthai ka bayar. Ka badon kam ya ka jing arab. Kabadon kam ya ka jingpen kabah ka kerteng ka jong utrai Jisu. Bat imat day namar kani bangim simlala ya ka banyo ban rakhe ya ka Women's Week haus nam ubladap arhajar arpo. Bat ha ka jing sedang jong ni usnam. Ngisko kumbaki iki baro kilalai luoj. Ngilala biang ya ka ban ya let yawan ban ya rung yami. Bat kumta ka jing seng kentairu. Da ka jing kmil nanti ka bakraw kelapan kre. Ya ke program Women's Week but Women's Sunday jauh senam arhajar arpoi. Kabahabang apet kalong hi kum kito ki program ki bangi juale ki senam ki balalet. Kata kajigra ki kabakhamdei na kabenta jungi ki bahopo. Bar ublai sa sisien ulakang ye kini kalat. Bar hakani ka klip mat ngakwa ya kabanwanra ya kajingmut hapdeng jungi ki kon jo ka balang. Bakal ada kepor bagi jing rakhe jungi ken kamlong nak benta ka perthai ka badan kam ken kamlong nak benta kita ki ba utrai ula pha yangi bat bon sien u Jisu ang tokhe bat hakini kisnam ki banwan le se ngin sanang la ya ka ban penthamai pen bha ya ki jing rakhe ki jungi bat klam artatien u blai un plewang ya kalat bangin la ban pendap ya ki jing thumu jungi barok. Kakubor Women's Sunday jong ni usnam arhajar arpoi kadai namar kata kaban keren ka bathamai pedeng jungi kaban wanra ya kanu maganu ka jing kendet ha ka jing ka jungi but kaban wanra ya kata kabanya dairu bat ki jing kala ki badan saudong jungi ngidon kam banyo sngow ya ka jing perta bat ka jing kersiu kaban penyeng jot yangi. Namar kata ki khon kan thai jo ka balang. Ka ketien ka jong oblai, ka bawan hapdeng jo phi ha ka bakom ka de ka por, bar ka klip mat. Kalong ya ka bangla shim na ka kitab nong bishar, kalong ka basan bat ka khot ka bakhat ar. Ka baong kum ni, tokhe go Deborah, tokhe. Kadon ru ka theme Women's Sunday ka baong ka kerteng utrai kalong ka kut ka baskem proverb pra khat pra shpo. But na ka benta ka jing sami ka khubor ka ni ka por nginya yaj lang ikini ki artli ki benta. Tokhe go Deborah, tokhe ka kerteng utrai kalong ka kut baskem nginya duai. Kuk pa beet ngiwan hakini ka por ya kaban duai ba men keren hapdeng jungi lengba jungi ka khubor bakum ki khon kan thei bat ki pra banget ya ka balang nginyo sngo sa sisien ba me keren bat me rap yangi haka kerteng u Jisu ngi duai
Amen. Toke, go Deborah, toke. Kini kilong kisngi kibangi ot sat. Kajingwan be kertep, jong kajing pang, hakasien ke baar, kalawan ra, ya kajing kangdam. Kalak tak shibun ya ki kena ki balik pulih. Kalak tak shibun ya ki samlawat kam. Ya ki nong belas ngi, ya ki nong treyeng, ya ki nong dejing de, ya ki nong nyak kali kamai, ya ki tu ki batrei bat ki riu shimet, ya ki kayi ke pateng, kalak tak hakarukom ke bajur, haduk kata-kata. Bat bun sin ngi osngau ya ki jing benyau, habang ia ya cerum seneng ki briu ki ong, la dolot, la pulam lot ki barok. Udan uni ulo ubadum ubaka, uba i kumbanum wan syu ka jing syai, haka jing jungi, bat hakari ka jungi. Don ki boong ani la do jing yeseng, la do jing yeseng bon tayo, la sngo terkong, namar bala melien ban la jing yeseng. Mla syu ya ka banya kendo iwei, mla syu banya kublai prabanget, mla syu banya sngo ya ki jing yatho, bat ya ki jing yaslok iwei bat iwei pat. Namar ka balang ki prabanget ba ka em de kita ki ba pen ke em yangi ki ba ai boringi man la ka por. Ngi sngo ba ya ka banya thu ya pi ki prabanget, ba ka balang ka trei la ka jong ka benta, ha ki ba kum kini ki por. Katrei ya kapan kneri ka ktijo ka jingerap. Kat shaba utrai uyalam yangi. Kat shaba upen pai ki khmat ki jungi. Banyu i ya ka jingdon kam jo ki mar paramen simba kodor. Ha ki dong, ha ki shnong ki ba per. Don ki bala do no ya ki ba iet ba thon ling ba jo ki benai ki tayo ki bala dep. Ngia yam rengkat bat pi, ngia sngolam ya pi. Bat ngidon rengkat bat pi haki jing duai. Langim la ya ke banya wan, banya syong, banya selok bat pi kumba julong haki por ki ba mensyua. Gini kilong ki por jong ki jing perking. Ben bar ngidon rengkat bat pi haki jing duai ki jongi. Kidon na peleng jo pi ki prabenget ki belalait na ka tersim jo ka jing yap. Namar ka jing wan jo ka jing pang. Henry kaban ka jing syap tieng. Kaban ka jing sngau no men siam ya pi. Mdon suka khamat ka ba ipo ipieng. Namar ba pilaya leng ba ya tu kapor ka ba dum. Kapor ka ba itrem. Bat namar kata ka jing sngau ba kam don syo. Don ki ba kenmau ya ki ICUs ki ba kilatia. Ki don ki ba kenmau ya ki tu ki oxygen tanks ki ba yang hakli ka jing tia jongki. Kidan ki bayo i ki baken mau ya ki wei pat ki paranong pang ki baya thia kumnu ki ya shitom kumnu ki ya ut kumnu ki ya lenyar bat kani ki para bangai ba e kakta ya ka jing em jo pi bat ngi duai ba ublei on ai u men sim jo ka jing pentengan ya pi ba pintang yo bor ha ki ki sngi ki por ki banwan pinla ya ka ban yeng biang ha ka jing em ka jong pi sngau do jing kerman haba perkat ya ki sngi ki banwan keli ya ki kena pule ke ai ke baki yo jing hikai hakini ki sngi ken ong itep kamut ayu symptomatic but asymptomatic ngitep kamut ayu returni attendee vaccine protocol sanitizer online learning social distancing lockdown dan ki boong lockdown bat kini ki baki kena ki osngau hakini ki sngi ki por kaban sapen wandor ya kom perkhat perdan juki na kamenta ki por ki banwan ki osngau tang sepang jo kini ki hakini ki ski kajing le school kam don show kajing pong uniform kam don show kajing ra tiffin box kam don show bat ki dadai shisha ki por ki balong abnormal hado kata-kata ki kena ki jongi kim tip syu sepang ke history ke geography ke science ke english kim nang syu ya kaban ya mare banyak kenti sharom seneng ban lek kai wan kai kim nang syu kadon kene ke wei kabalawan menta ban shim
ya ka jaka pedeng ha ka jing em joki bat kata ka ke internet namar habdon ya ke internet habdon ya ka mobile phone banla banyu i ke ai ka bakinong hikai ki ai ki bakin pule ke ai ka bakinong hikai ki kran bat namar kata kani kawan raru ya kata ka jing em jong ka jinglong marway ki khna badang red ki shong marway hai kamera ki pet ya ka mobile phone jo ki kat baki skap ya ki nong hikai bat lengba jo ka ni ka jinglong jingman ka badon ki ki ski ki por menta ki khna namar baki bat ya ka mobile phone bar oshi sngi ki don ka internet connection ki pet ru ya ki wei ki badon hang to bon hajar jat ki osngo ya ki jingkran ki baharukom bat ka niru ka ship ya ka jingmut je perkhat juki ka ship ya ka rukom perkhat perdan juki bat ngis ngau khuslai na ka bata ki por ki banwan anda ki lasan ki ba kumno ki breu kin long ha ka ne ka perthai ki khon samla ha ki yeng ki jongi satang ban yo khet ya uso jo ka jing 3 minute juki kawan kensan ka jing dukut ki lat bat ki lenti satang ban yok het la bon snam kila penlot yo kapor ban minot hanrei benta kadon kani ka ba umtep lanu ki ai kin salong biang pat kumba julong bat ki shia shong halaki yang kisam da ka jing do jing kerman bat da ka jing sngo shap ting ya ka jing em joki kidon ki khun samla ki bal amot ban pendap ya ka jing ya tho shong kurem bat laki jong ki pa et ki jong ki jing pen krek ki ladon ki jing up kwilinti ki long ki bakraw handai kan san kan det ki taru la haban bo no shwa sha kendong bar ki shong ki up la no ki ai barok kin play biang ka ai ka ban mi na kan ka pandemic ki para bangai ba et ki khon kan thai jo ka balang ki bom tre show ban le ki jing puli kin long shibon kita ki bangi ong ki school but ki college dropouts kinlong shibon menen kesngi nganang yosngo haka news ba arpusan hajar ngot ai ki khna school ha Maharashtra kimlet school shu kabumut kimdon shu kanu ka jing pule namar ba ki kimi ki paju ki kim kot bor ban penthiet smartphone ki kilalet no skiling kha kilalet no ski jing bela ki khna ki badang ret ki don ki ba menta ki em khlam kam khlam jam kila kelalong ki jobless citizens kidon ki ba ka perkhat perdan ka trei jubor ya ka jing em jo ki kilong depressed ki ong kimla shu ya ka ban khle ki khmat jo ki hakar kom jo ka jing sngo shlur ban ya hakane ka perthai ki sngo no men sem hadu kata kata ki sngo wei breu hadu kata kata kidon ki balangat ru ha ka jing kerni jong ki jing di buat ki ba bonjat ki ba wan hakani ka jela ka jungi hakani ka nong ba jungi hakini ki sngi bat ki por ban namar ba umdan ai ban le ki samla ki jungi wat ki balasan ki ngop ki ngat hakini ki jing pa jing phon jo ka perthai ban le ya kanu ka ban salong ka jing kerni ka jing em jo ki ka bakinum la shu ban la wat hadin ba ka jing le jingwan kalalat kidon ki breu ki bakwa ban shimno ela ka jong ka jing em mene ka sngi gidang pulih ka kot khubor ya iwe I doktor dang life arsnem ka kerta ila shimno e ka jing em joki balai kan I jakum ta ka don ka ni ka jing shalon shop ha ka jing mut ka jing perkhat ka jing ban khya ha ka jing mut perkhat ka balami namar kan ni ka perthai ka balong kum ni badai hapo jo kata ka dur ki khon kan thai jo ka balang bang ye rong shika women Sunday arhajar arpoi khon kan thai ka balang ka ai ka khubor ka bangin ai ha ka bakum ka ni ka por bar ka ai ka khubor ka ba maphi philira shaka perthai ha ka bakum ka ni ka por msgola kershan shu don bor shu banyale baro ngiawat ya ka jubab ka ai ka ni ka bawan hap ka ban wajah ha ka jing em ka jingi ha ka ni ka por ong ka ktien ka jong ublai na markata
Toke go Deborah. Toke. Bat hakini ka benta kadon kani ka jingkhot ka bakaktian job lai ka ban arsin. Bat namar kata kalong ka badon kam ki khon kan thai ba in. Kadon ka jing ngau kerke. Kadon ru ka jing shania ka job lai hapi. Ba pinla banwan ra ya ka no makano ka jing rap. Ya ka no makano ka jing kala hapdeng ka perthai ka bakum kani. Toke ko Deborah. Toke ublay ushanya hapi ublay upai khmat hapi hakabakum kani kapor unong ya tho lupa u Amos ula kran lupa ula ai lupa ya kajing yo ish phangki por ki banwan baru ong kumni hakmi kiwan ong utrai ublay bangan pha ya kajing kerdo hakari kajing kerdo wan lemni kajing sliang ya ka henrei kajong ka bayo asngau ya ka ktien kajong ublay kajing kerdo kupu lemni kajing sliang ya ka henrei ya ka bayo asngau ya ka ktien kajong ublay bat kani gani kata ki para bangay bait bangim yo asngau sho ya ka ktien kajong ublay ngimla sho ya ka banlay chikijing shakri jongi ngim yo asngau sho ya ka ktien kajong ublay ngila yo ya ka jinglong jingman jo ka perthai ngila ya pet mentan ngi ong ka perthai ayu ka bakum kani ki khon kan thai jong ka balang utrai u khot ya phi bapin yeng ha ka bakum kani ka por don manu saudong jongi ki khon kan thai phila ban kali ki ai kita ki mensim ki bakodor ki badon saudong jongi bat ki long kumno ha ka bakum kani ka por dan ki belas ngutat haduk kata-kata udan uwe urang ba kia thu udan sangut ki khon ki badang ret i lok jungu ila khlat no namar kani ka jingpang bat menta udan tang bat ki khon ban sumar ban penbiang yiki kasngi jungu kasdang nado shwa ban kenjat sai bat kakut hadu siteng senya damit namar bau haban penbiang iki khon haban lech ka jing bela undadan ka jing bela uperkhat ki khon ki le ayu hayeng barosan ngot namar bagi dang ret bat undalo poi si yeng jan met uperkhat langan dang yo jing bela ne em la syam tayo namar ka perthai ka long kumni bat kidon ki bobon ki bakum kita ki khon kan thai jo ka balang ki ba sngau that hadu kata-kata ka ban ka jing skolawat ka jing em jo ki Ujisu ong towan hanga pi baro kibat haj bat bakhya ka jengket dengan penjam ya pi toke ko Deborah lidra ikani ka khubor syakibat haj au ka ktien ka joblai ki para bengej bait ki don ki basngau kerdo udan usamla ubaladai banlet ban yang lain haga jaka kabaki ai ya ki jing ai jing isnai bat jing arab ya ki balado no ki kamai kaji berkat baudang yang hangta uong ngasngole ran bandan ban yeng haune ulain namar ngala ya ka ban letrei ngala ya ka ban le ki kam ki jam hanrei ngamla ban le kum tapat namar bakadon ka jing perking ban ngan hab an penbiang hayeng asam dei namar kata ngahab ban yeng haune ulain kadon kajing skau kurdo ha kajing em jo ko Deborah toke to let banya tho saka perthai ba utrai ong wat khuslai ke ei bangin bam lani ke ei bangin di lani ke ei bangin kop wat shwa ke hima oblay ba ka hok jong te ya ke ei baro ansa ailang tam hapi mano balik pensengau yang kata kubur ke baem ha ki mensiam ki bakodor ki bakomune usamla ubadan hapadang ke jing sengau kerdo ko Deborah toke dan parabengej bait ki badon hapadang ke jing sengau septing ki sengau septing namar yo kawan ngat kata ka jing pang ke basyarkai ka jing emjuki
ki pet sya ka yang ka sambar ki khon ki kti ka ei ka banja ladanga ngan yo pang ka ei ka banja ladanga ngan yap no mano ban riban sumari ki khon ki don ki ni ki bas ngosep tieng nam ta ka lawai jo ki ngan yo kam yo jam ne em ki don ki bas ngosep tieng na ka ta ka jing puli jo ki ngan pas ne em ngan la ne em ban ya chaprang ki don ki ba kum kita ki ba em saudong jongi ki para benget ba it ko Deborah tukhe ong kaktian ka jo blai namar utrai Jisu ong dei mga WhatsApp tieng manu ban li ai hakini ki ben se bakodor ya ka kubor lemda ki mi ki Deborah nakabalang hakabangingi don ban li ra ai ka kubor ban ong dei mga to WhatsApp tieng wa utrai Jisu ban ka perthai ka kwa dik ban yo sngo ya ka kubor ki khon ka thai jo ka balang hakini ki sngi bat ki por ki ba menta don kita ki ba wat yu blai u ba shisha bat namar ba kalawan gani ga jing shalan shop ki sngo shep tieng yo ki yap no bar ki ong ngan dayap ngan let se ei ngam tip ngan dayap ngan let se ei ki kwa ban tip hangno ka don ka jing kerman hangno ka don ka lat ban yo laj im ko Deborah tukhe ledra ka ktien utrai ubaong nga ubalong kata kalenti bat ka jing shisha bat ka jing MD don sibon ki men sem ki kwa ban yo sngo ya kata namarba ki kwa ban tip ya ublai uba em ba anda ki yap na kene ka perthai kin tip sa ei ba ki kin let ka kerteng utrai ka kut ka baskham kata kade ka ei ka ba ka perthai ka kwa ya ka ban yo ban mat bat ban shem hakabakum kini ka por ka ba menta don ki ba do jingkerman hado kata-kata para pengai bait do jingkerman na marba mio i bakan don ka jing shai hakabakut jong kini ka tunnel ikem bakan dom ikem bakan yongit ikem bakilat kelenti baro kilakut no kitu ki badon yala ki jong ki jing khmi lenti ki badon yala ki jong ki aspirations haga jing em jo ki kisko do jing kerman ko khon kan thai joga balang ko ki Deborah haga balang utrai wang tu khe le ong ye ki bakum kita to kerman to yengru ukhot ye phi manu balira ye ki khubor ki ba kordor sha kini ki lop ki ba et ki jongi wat shaki parabenget ba it ki ba yekendo ye ki jing shalan shop kumno pin poi ye ka khubor jong utrai uba ka kerteng jong u ka ka kut ka baskham kumno pin rai ka ka song ban poi ha ka jing em jo ki briu ki ba don ki jing kendo ki ba pher ki ba ngilaya yo I mentan umla shu tu phi ban penlong jing sengelam Baro kata ngila shu sngohon ha gajing sengelap namar kasuk than ban le kumta o ngisko bangila penbena ya ka khubor jaga jing pen em lengba kilat ba kilenti jong ka jing pen sawa ngisko ba kata kala biang henrei kadon sibon ka jing bampoi ka khubor jong ka jing pen em ka jong utrai ha kita ki badan kam ba yo sngo ya kata bat menta hakani ka jingja jong kani ka khlam ki prabangai bait kelawan ra yangi ya ka jing perkhat ka bathmai kumno ngin pen poi ya ka ka khubor ka ba em shakibrio ki badan kam ya ka kon kan thai jo ka balang ki Deborah jo ka balang ublai wang tukhe ula aya phi ya kani ka jing ai ka ba kordor wang le ra shakita ki ba ot ki ba yam bat ki ba sngosi Hagi ki sngi bat ki por ki bamenta ban shakri ublai hakabakum kene ka por bat hakini ki por ki banwan ki para bengai beit kam dai shu ka basuk kam dai shu ka ba ngila ban shule hakapor jongi kala dai ka por hakabangi hap ban do yala de ladangi ko ban shakri ublai kala dai ka por hakabangi hap ban len yala de ladangi ko ban shakri ublai namar hangni menta an sapen pau ki kita
kinong buat ki basisya ki jong utrai. Namar ngiya lumbrum ki prab ngai bait leng baju ki snam baro. Bat ngimla ya kaban penyeper uno tau badan ke jinga dei ke ba em ke bajan bat ublai bat kinu kita ki weipat ki badang dei banya syam bat u. Hakini ki jingja jo ke jinglong jingman ka perthai kumni. Ngin sayo ya ki Deborah kat nungut bakin mi nakabalang hakabangi ngidon. Ka Deborah hakani ka benta jo ka ketien ka jong blai ko ki khon kan thai. Ka dei ya ka ban lech sakathma. Ban lech ya le thma ka ya pher na ka jinglech bam khana ni ka jinglech picnic bam khana bam ka ketien khasi khana ka ketien hindi padai namar kata ngi yasgo song shet bha hakata ka jing hakani ka ketien bam khana bat ka bam kandon bet hakano ka jing rakhi ka jungi la ha ki balang la ha ka emlang salang ki kur kan thai jo ka balang ki klam yo shu banya bam lang mencham snam ki klam yo shu banya bam lang mentau snam ka women's week ayu ka bakum kani ka women's sunday ayu ka bakum kani umdan bam khana shu kon kan thai ka balang don ai hakani ka benta jo ka tien ka jo blai ka ban pen he man siam ye phi POE toy ka jingkhot ka dei rangba yau tau barak ki ong hanrei ulo ong pen ban kumne sngap ngan pulia ka ketien ka joblai lada phan lech lem bat nga te ngan lech ken hanrei lada phan lech lem bat nga ngan lech urang ba upet syaka kenthei hakapor jong ka crisis hakani ka benta jo ka ketien ka jong blai bat ngi sngo it ba ka ketien jo blai ka ong shushu ka Deborah te kalayeng bat kani ka dei ka jingko ngo jong ka kabala ra ya ka kerdan jo ki kenthai ha ka ketien ka jong blai ki riu start jo ka Bible ki ong ba kani ka dei ka jing sedang jong ka jinglong nong yalam jong ki kenthai ka Deborah te kalayeng ong ka ketien ka jong blai Tokhe ko Deborah Tokhe kon kan thei jo ka balang phenyeng ka Deborah te kalayeng ong ka ketien ka jong blai kan mau ya ka Deborah kani ka jingele thma om ka jinglet bam khana ka bamut ka dei ka por ka ba bat ka ba shitam Banyui baka kan thei ka lead na khmat ha ka tien ka job lay nganget ka ai man sim shibon ya phi bat phiru phikwa ban ong ngaru ngakwa ban yeng ngaru ngakwa ban le kum ka Deborah namar baka por ka dawa bangan le kumta sngo samut haba ngi perkhat ya ka jing sistem ka bangi ong ha ki sngi kata ka dei ka bangi kran bangi ki khon ha ka balang ngi ong ba kini kilong ki por ki ba ngi hab ban chutia shushong shubam shupet YouTube halaki yeng bat kata ki ong dei ka jing sistem ka bakrau ban le kumta ka bawan ra ya ka jing kli kanong isngo tho habangi ong sha sitom kanu ngis ngoto habangi kran sapang kajing sha sitom kamut ayusha ya kajing kajungi iwei pe iwei ban nganye thu lengkot hang ni ya ki lai ki kenthei haka ne ka perthei kajungi ki baya jangba ya ki jing sham haka jing joki pi ki khon kenthei jo ka balang haus nam khat khandai spa san phulai kami kawei ka kenthei nang tei nakari Ireland bat kalalet kum ka missionary sa Congo ha Afrika bat kata ka Congo ka dega rainforest ha ka badon si bon ki besen ginyang besya kajaka ka basyet kajaka ka bamla setia ban syong kalalet chata
But namar ba kadai ke doktor, kala laikum ke missionary doktor. Sa Congo, hau kita kisnam. Hau snam khat kendai spa and refu sound magadon ke jing ki ke bajur. Ha kitu kitan, ha kitu kisnam, kimi gile no ki babon. Ka Helen Roosevelt, kala syakem. But anda kala syakem, kala syak syok, kamet jengka kala jat rathai. But tak kata, kala syak ban rep arsien, haki sipai le no. Hapdeng jengkata ka jing sitom, kala beteng bantrai kum ke missionary doctor ha Congo. Hadu usnam kat kendai spa nyopolai. Arpo usnam kadan ha Congo, ki parawanget bait, ki kon kentai joka balang. Kadang syuklat dang mentah kini ki kendiat senam. But habakaya tu sapang ka jing ya lengba ka jongka. Kaong bangasungu ba ublay ula jet nga bangan long ka babet ban ya syak sitom lembat u. Ki parabangai bait ki bakum kita ki jing tu kin long ki ai ki bangimla ban mudur. Bat ban pediang hakani ka jing long jing em jungi ka basuk pasan. Kadon ru kani ka wei ka jing tu sapang ka Judith Halem ngamte Pelagius ngaun em kan dia te ka em hakini ki snam ki jungi menta. Bat kadai ka nong Indonesia kala Songkurem ong ka jing tu sapang jongka. Bat kala yo kelung ha Singapore. Bat di kelung iba ka kha idei ibadon ka jing sitom. Bat ki ong ba idan lai tili ki tliu hau klong snam jong i. Ka jabing jong i kalong ka basitom. Bat idan kata ka jinglong anna ka baki ong ka Down syndrome. Ka Judith kelayo ia ita iklong ha Singapore hakini ki arpos nem tam menta. Bat kala sngo sitom namar kata ka jinglong si benai hadin bakalayo ikon kala de chiyeng ka syamba ukurem joka ulawan ra da ka wei pat ka breu. Baru ong ya ka I just don't love you anymore. Ngam it syu ya pi. Kalalong kom ke ka basha thli ya ka jing em ka jongka. Pat ka Judith Halem kala perkhat ngan no yam no kat ni ki jing ya kendo ki bangam sekolah syu ya ka banle pisar umdan rumdan badai ha kata ka klub mat kelayo mat yu try Jisu ha ka jing em jongka. Bat katu kan Islam hadin kala Songkurem biang yuway paru breu babha. Bat anda ladap kata kajing Songkurem kasyam bau tau kurem jongka udan ka brain cancer. Bat kata kajing pang jong u kata ka cancer jong u kadai ka ba compare ki doktor ki ong badan tang kumba ars pa ngut ki breu ka pertai baro ka wei ki bayo ka bakum kata kajing sitam. Bat uladon hapdeng kajing sumar. Ngi aingo yu blai ba kajing yaine jong ka Judith Halem kelawan ra ya ka jing le pela ka jo blai ka yeng jong ka ikon i jong ka i bladai ban yap i klem yap ila samla menta u kurem jong ka u bladai ban yap u klem yap bat menta ki don ka ministry haka kam jing le isnai kon samla jo ka balang kat no ngila sa sitom bat kat no ngis ngoto habangi ong syak sitom. Kadon so kani ka wei ka Vani Marshall paranong India jongi. Bat kawan na ka yeng ka sem ki badang ngej akan yam Hindu. Bat nomor kata keladon ka por haba kala samla kelas dang banwat ka kwa banya keren bar ublay ubaki ki ngej bat mani. Handai ka ong ba uni ublay ubaki ki ngej umla ban keren yanga umla ban ongi yanga umla banyarap yang ban ngasgo kumbang along marway ka sedang banwat ya ka jikshisya bat keladon ka por ha ka bakalai kendo bat ya syam ya utrai bu unang penem jongi u Jesu Kris bat kala pediang yu utrai Jesu bat kala let chiyeng da kata ka jing syam ka batmai jongka ka ai ka belajar mdan syuk manu-manu bakran ya ka hayeng ki Kimi kikpa, ki men para, kim keren suyaka, ki bahaya ngasem, kim keren suyaka, ki nyakai nyaman, kim keren suyaka, barok ki badan kejing edai, kim keren suyaka,
Anda kaya hayeng kaya kendu persya ka kemi kaya no shaway. Anda kamut ban keren ukpa ya no shaway. Bat kaya kumta ka jing syam joka. Bat ka ong kani ka jing sngau jenjar ka long haduk kata-kata. Bom don shu ba keren yang ka ong garang khamba ban shu krai khle no yang bat ya ka bang em ha ka ba kom kani ka jing long. Bat kala dai ban ya no ya la ka jong ka lenti. Namar ba kalanget hautrai Jisu. Keladai ban no ya ka yeng kesam joka. Keladai ban no ikta baro ki ka haga jing em joka. Namar bakal pediang ya utrai Jisu. Kadnu ngila syasitom ki kon kentei jong kabalang. Ngakwa banyo sngau ya ka story jong pi. Kadnu pila syasitom. Batla ngi ladang idei ya ka banya deng ba jong kani kapor kabakum kani kapor jong ka jing khangdam kapor jong ka jing pendukut ikilat bat kilenti ha ka jing emjungi kumnungin la ban le ra sa ka perthei ban ong ba utrai ka kerteng jong utrai ka dei ka kut ka baskem lemda ngidon ka mensim ban long ki Debora ha ka balang ka bangi ngidon Kadai kapor bangin penduna sibon ki bangi jule bat ban sim de ki batmai ki baka ktien ka jo blai kai kai phi ki khon kan thei jong ka balang ong ka ktien ka jong blai bat baro ki bamon ban em riu blai hau Chris Jisu ken shale ben ingi te kata ka ktien shale ben haru menta kadang dai ka ktien nong wei ngimpat juyat leng ba ya kata ka lenti ki para banget bait ki khon kan thei kanu philado namar ba phinget hau trai Jisu kanu phila syasitom namar ba phinget hau trai Jisu to kata kan long jing perkhat yangi ha ka bakum kani kapor namar la ka ktien ka jo blai ka ong ki ba man ban emru blai hau Chris kin shale ben balada kata kam ja ka jing em jungi ngidan kam ban question ela de lau Jisu don em ha ka jing em jonga lada ki breu kim kwa ya ka ban le ben yanga kalong nomar ba ka jing em jonga kalong kum ka jongki kam don jing e per kop ya ka jing long ka jong Jisu ki khon kan thei jo ka balang bat pin sa shem ka ei ka ban ja ya ka jing em ka jong phi ka jongi kini di kapor hakaba kadon kini ka Euro Cup kadon ru katai ka Copa America kini ki tournament ki ba he hakade ka jingel kai football bat ngi pelut por ba ban pe football kini ki singi ki por andre wong we khna uni ru ba it ba ban pe football wong ngya ban pe kai ya ki teams na Europe namar ba wong kiale defensive than mitnat kam pensong set rum wong re ha bang apet iki teams jong ki Latin American countries wong bang itnat nomor ki yele kata ka attacking football tur bet sakmat kele ban tap goal kon kan thei let's see ka jing em jung iru ngila long defensive palat ngila long defensive ngi priang bet kat ka ba ngim not ban tur sakmat kat ka ba wan singi ngi priang bet ngim not ban tur sakmat ngi syapting bantur sekmat bat nomor bangi le defensive than kawan ka jing telat namar ba ka bol kala syudan tang hakawai ka kaliang jo kamadan ngi telat la sha pressurize hadu kata-kata ngi telat ngim sngonot so ru ban angel ka jong ka sentur ka adai ka por bakar kontra jongi kanlong attacking da ka bangong kumta ngamut yo som ngamut ya kawat ki khon kan thei hanrei da ka balik ra ya ka ktien ka jong utrai ya ka kerteng ka jong utrai haki badon kam ya ka pinsbun kum kanong sarapat ka ba ai ya ka bam ka di wat hapreng bam don ai sho hapreng ka jing pahu ngidang sngo benot andal awan lay kajing kerdo nginum ai esyo kaktia jo blay ka ong sbun kum kanong sarapat ko ki Debora jong ka balang nget kum ka kenthei ka bapang misnam
Kebayui ya keremiang jan ke jong utrai. Bar kebatip scam sispa na ke sispa badang ayok ta ya katai ke remiang jan ke jong utrai nganyok khia. Ko ki khun kan thei jong kabalang yalap kumbayalap ke Priscilla. Kabam shimla kendor ke ei kebakan donong ke ei kebakan sitom hakani ke jing penpoi ya ke gospel ke jong utrai. Kon kan thei jo kabalang play yala ki yeng nakabenta ka gospel kum ka Lydia kam lele kamat jabo tu ka yeng ki para bangai be play wang ye ki yeng jok pi lada pikwa banlong ki Deborah hakabalang ka jong utrai kini kiski ki por ki banginum la ban play yang mane kloi nginum la banyawan jing ye seng ngimtip sakat nu benai ngindang la banyat kumni ngindang hab banyat kumni lese kala banyat sakasisnam phimla ban ong hai nginya lumlang ki pra bangai bait namar kum ki nong bot ki jong utrai ngimla ban em marwei ngimla ban em in isolation nak benta ban sumare ka jingpang ngiong hab isolate handrei kum ki nong bot ki jong utrai nginumla ban em kumta ladang ikwa bansan haga jengi hangno nginya syam lemdang idan ki Lydia ki ban ple wang ki ye ki sam ki jengi ki ski ber ki por bat ngadon ke jing sngo ki para kenthai jo kabalang ba ki ski ki por kinwan ba nginum la sho banwan haki yeng mani ki jengi ban mani ban penkrawi ka kerteng ke jong utrai ko ki Deborah pinut ban penpat ya kadabi alabaster kumba kata ka kenthei kala penpat ban pensle ya utrai ka jingdon ka ba kordor tam ka ba kadan kala penpat ong ka ketien ka jo blai ban pensle ya ki kijat ki jong utrai pinut kon kenthei ban penpat ya ki dabi alabaster jong pi kon kan thei kadon ka suka ka bala ja no phinyeng mo kum ka tu ka kan thei ka bala tbe ya ka sharak ka bala shemyo sansar pansar ka yeng hadu pakandayo ka suka ka bala ja no bat hakini ki dor ki ba ka tien ka jo blai ka pen i hangi ki kan thei ki Deborah ki le ka kam ka ba khamat bat kalong namar kata ke bat daipor ba phi phinya pendap ye ki bakum kita ki jaka phinya shim ye ki bakum kita ki jingkit khle ha ka jing em jong phi wanum e than ya ka perthai ko khon kan thai wanum e than namar ngi yo i pakadukut no shen dan kibrio kiblaken show bahai lede pat kata kam dai ka basniu bat ki ong kum ne ko men sem padon shibon ki ai bla bo lupa ya bon snam to shong suk to bam to di to lekmen handre ublai ula ong ame ubabit hakene kamiet an pan no ya kamen sem jong men ame ki jong no te kita ki ai ba mela kre lupa ngiu i prabangai ba hakini ki khndiat tayo ngiu i ya ka jing shisha jong kan ni ka ba ka tien ka jong blai ka kren kan san kan den ngadang don ka jing perkhat ya kisnam ki banwan kan san kan den ngahaban ya khublai no bar ki khon bar ka yeng ka sam ngahaban le no ngampat dai ban lai ngadang bon ka kerta ngong hakane ka perthai ngalabo ngalapen lang shibon handai kensan don ka sur ka boong alino ngahaban lejno kadon kam bangin perkhat thamai shapang ka jing em ku ki khon kan thai menta phin haban e no shipor ki saw kan ro jong ka yeng mani phila penlut por shibon hang ni ki pra bangai ba e ba lemba je ki sistem philayo ban lum shibon
ki mau lenai ki ba koridor ki ba pila ya ban pentrekam ha ka jing em joki ki yang mani ki la thli pat ngimtep lanung ngi kiu biang kani ka di ka por ka ba phin pendan kam ya kata ka ba pila lombon bon snam ha ka jing em joki ka ba pila yo sngo bon snam ha ka jing em joki kani ka di ka perthai ka ba artetien kani ka di ka perthai jong ka jing pen kre ya ka ba kot ni sngo lengo pan perkhat ya ka jing ya jo ka por kumno ba ki bor sensar ken haban ong yangi kumno bangin mani blai hakas ngi ayungin mani blai kat no kentang in song hayang mani kumno ngin yalap lada ubreu ukran raham than kala banwan ka jing sha kali jing kali nroi kwaya na nai roi ngi hap up ya ka jing penbet jo ki bor sensar ki para bangai bait kata di kadur ke bangi yo em hakini ke sngi ki por ki ba menta kumno pi perkhat ba kita ki sngi ki ban sawan ken kham suk dei namar kata bangi sngo tho balai baki Lydia jo ka Bible ki haban play ya ki yeng ki sam ki jongki kini de ki por ke baki wan ki jing hikai ki ba bon jat bon sen ngi shu pdiang ben Henrengan ong yu pi wat bo ika ketien ke jong ublay sa kendong. Ki bor sensar ki start ki jahat kin kren ya long la ke jong ke benta wat shu ngot lot ki baro. Ong ke ketien ke jong ublay ko heb ba it wat nget ya ki men sim baro henrei to pintin jo yet ya kita ki men sim. Ni don kam ya ka ban pentamai ki para nget ba it. Ni perkhat ya ki jing ki banwan hadien jo kani ka pandemic ka ki jing syakri jongi ngin le kumno ya kita ki school but college dropouts ngin le kumno ya kini ki para ki jongi ki belak kelalong ki jobless citizens don kam don jam show ngin le kumno ki basa don shop ka perkhat perdan ki bala don hapdeng ke depression ngin le kumno yakini ki bana mar kane ka lockdown kilangat penban ha ka jingkerni ka jingdi yaki ki ba penbuan ngin le kumno ya kita ki ba sha sa khun swat ngin le kumno ya kita ki ba ka jingdok kaban bat kata ka de ka ministry ka jong pi ko ki Deborah ha ka balang kata ka de ka jing trai jong pi nang ni shakman Pinumla asu banyawan man kasngi utrai banya don hangni piladai bandon syakijaka kebakini ki men sim bakodor ki don kajing yo sngo ya ka ketien sawa u angel rangba bat katuroi ublai kalahajan pidan stang kendiat kapor bantrei ong u Petros kani kadai ka final exam jong pi ko ki Deborah kababha kabapidon kabapitmu ban le no menta bat namar bakadai kini ko por ki pra bangej be ye ki bakum kani ngan e no ya pi hang ni ngakwa ba phin perkhat ba phin puson ngakwa ya ka ba phin penjarjar ya de banyu i ba pleng kam dai shu pleng ka kam kai kam dai shu ka ban shu shim sting ladangim le menta nginum la ban le sho lano ro te ublai ka jing ai baro ubala khot ya phi sakata ka buram bam chukot jong u how crest anda phila sha si tom khandiat por ma u hi ken unda penjana ya phi unda pen scam unda pen chat bor Hau tolong ka jing sensar syaki bom jukut ki bom jukut amen toke go Deborah toke play un kurkui pi baro Kublai sibun teman besan
nakabenta ka kubor, nakaktin ka jong ublay, kabanlong ka bor, kabanangay ka siya nyangi, kamtam hagini kisngi, kabangi im kisngi, kijong ka jingdum, bar ka jingwan ka ajong ni o dum hakani ka ri bar ka patay bar ka way. To ublay, unang pandan kam pi, un kerku pi, ya ka yeng ka sem ka jong pi, hakaba pinang la, banang pla, ya ka ktin ka jong ublay. Bat shua bangin pen waino ya kani ka jing shakri ka jong ngi yo blay ha kani ka sngi ka bakraw ngi ngimla kram da ai ku blay ya I nong tem I mes remeya lendo to blay unang kerku ya pi bat pinang keu shaprang hakikam ka jong pi baro ngi ai ku blay ru ye kong sentiarin ja Iblay alam, ya kani kajirwai, to blay unang kerku ya pi, baik kayeng kesem kajong pi baru kuway. Ngi ai ku blay ru ya iba bishar long klau, bat ya kakenhuan kajong I baru, ki blay trace tom, ban penbit penbiang, ya kani ke online service kajong I hakani kapor. To blay unang kerku ya pi baru, bat hakikam kijing tray kijong pi kumanla kasngi ni ai ku blay ru ya baro ki kon kentay jong kabalang ki bajua ka shan lem yangi kum ka jaseng kentay ha ka jing duai ka jong pi bat ha ka jing ai ka jong pi shakakam ka jong blay ha ka baka jaseng kentay kala banang pentelun ya ki kam ki babun ki jongka nakabenta ka kam ka jong blay to blay unang kerku yangi kum ka jaseng kentay ya baro ki kon kentay ki jongka balang ki badon hapo ka sinot KJP assembly but unang penskem ya ka jinga day ka jongi bat ublay Daka bangin petri syau hakipor baro namar ulong kakut baskem yangi ngin penwai no yakani ka jing shakri jongi ya ublay daka bangat ngakerpat ya itiman besan arad kar bai sngop ha ban penwai aingi daka jingkerku penwai Kajing ai ke badap yang utrai pada unang penem jeng yu Jesus Christ. Kajing it ba ublay ukpa. Kajing selok umen siam bakot. Kin long rengkat bat ki Deborah jong ka balang. Kin long rengkat bat barok ki kon kentay ka balang. Ki para ke ya ka women Sunday. Rengkat lang bat ki para kentay barok ki badan hakari. Ki banget ki ba it utrai. Menta Baca ki bom syukur. Amin.